Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahenyo Trap Integrated Territorial Organization hagasni satjan kakat pratri kubanay rempang arajar arpulai kalalaj banyalap pensngoto sya kinong song jong kamaulai halor kumno banjit ikinong mikman apo kaying dorbar tawan kejela kabansalong ha ka arpu nyotrek kubanay rempang arajar arpulai. Haba ajing keren negeri gaski ne kaliang jong gidikot kilapun sngosh kipat ba bayat bayeng bakinda jit daw nongelam ubala ban wanra ka jing mentoy kipat ba badru ikikon samla habaro kiliang uba don bok dekhar presiden barang ba jong ka seng haba ajing keren ula kintu kipat ba nong maulai bakidei ban long ki ba start haba jit yu nong mi khaman ubala ban ya keren ya ka khia ka shon jong pat ba hapo ka ying dor bar thau an lani ki bala ban ya keren ya ka ka shon jong ki samla ki bala nang la start bat ki bam yo kam yo jam. Pilai nakapor ba ngilade biaj man lagi distrik ki area ba dangdon ski katto katni kisnong bangi haban lej kajingwan kajungi sumulai kedai halor ba ki pajba ki lakwa ki ong ba kimhun ban pet tanga po YouTube tenre ki kwa bani imar khmat bat ban sngap ya ka jing pensai ba halor kanong rim ayu ba ka HITO ka badai kawai nagi kun hon ki ba sha jami madan ban ya dawa lane pertai ko hok jong upat ba bri nyu trep ngan kren sepi de ka ba shai ko kinong thebut balai nga ong ya phi kinong thebut namar ba nga phadi ba phidi kinong song jong gajala bat jong kari India balai nga kren gumta namar ba shaba pinlong gita kinong India lani gita kinong kemekhalia phidi ban yo ya ka hok jong phi ka ei kata ka hok jong phi ka dei ka yeng ka sem ka bapaka ka surok ka bapaka ka hospital ka babiang lada ki khun gikti ki jong phi ki don kam wat ki institute ki baper bat pinlong try lani pinyo ya kata ka identity ka jong phi ka riti ka dostor ka culture ka babiang hangta phila banong ba phidei ki nong sok snong bapura jong ka India bat jong ka jela hiru kumju yamantahi da kan mau perlok parajor mei pa kurkha bat ki parasnong ba prathau phidang kan mau pha phidei tam kinong thebut phim phat dei kinong songsnong ba pura jong ka jelahi te nakapor hi ngan prinsai susu ye phi ba ka hito watnam khen ya ka ba ka dei ka seng bhalang henrei kala dei lupa kata ka seng pembor lang leni ka pressure group ka ba dei ka political leaders ka ban song be hakaliang persa ladawan so no sarkaru kumba philai I bat kum kala don ru ka jing thrai snio nakipat ba gi ong ka hito ka dei ka seng jong ka TMC ka seng jong ki congress ka seng jong ki kaliang persa henrei bangi bahang ne kaliang persa kalong gabat pelat bor sikat ta kadaw mbanse ka hito ka hab ban yeng hakaliang persa bat philai hi ba ka jing yakun ka hito hagane ka nadu arpu wei bat hagane ka arpu ar ngila yo sisa ya kate ya kata ka jing job lengba ka bening kong sa habang yakun ya katu ka job ya kata ka upper age limit ban penjelan reta ya kita ki kon samla ki bala tungku ha tu ko por covid ka complain ru ka benengkong ya kata ka jing ujor ngiyo nang ne na po snong mulai hi nagi kon samla ki jong phi hi naki bawat kam wat jam te ngila yele bat tat ula kular menteri rangba ha tu ko por sau nai thek ngila yo ya tu ka jing job bat nilai tungku ru nagi bun habaya dei berkaan kasino yaga to la penduk sipor haba ndriu benai hendrei lada wan biang ke sorkar MDA kemut kani kaan khalai kan sawan biang dei halor kata konong rim ba ka hito hi kami samadan ban yale persa ya kaan yak jokor kabla pen im lani kabla pas
dakati ke sorkar MDA lani kata ka Mekhlia Demonic Alliance tato klem da penjerong kata ka long tangkimat balai ni dan kam bangin pa sisa ya kita kinong yalam hapo assembly namar bangilai ka panengkong ka jing ya tungko bat ka hito bat ka jaj benriu kata ka dei ka job reservation policy kai kata ka job reservation policy lani kata ka bahat thungkam thungjam hapo ka jela ka jongi ka dei ka ba long bian lani illegal san phuai islam kadang dei tang ka office memorandum bat ka resolution tam napo ka snong mulai bun ki ba apply kam andala laj kata ka kam sarkar hendrei those dang menem step ru kidang itong ko hangtai hapo college ngampen pau kerteng ya ko college hendrei kila don gi khon samla khasi kibala yakun ki ong ba ila yakun ya ke exam hendrei yo dung nong wei ngangan nong ngan le kum no namar ba ka job reservation hapo ke jela jongi kelong bian jing sisa ka sarkar kala dei ban pengkelaan ya ka job reservation hendrei kawan ra peman tekaan kasino ban penkamai spa yaki shimet ya ka jaj benriu nyau trep dei halor kata ka nongrem ba ngingla keren bet ba ya ka job reservation nang ni sakmat lada kani ka sarkar ka bathamai lani kani ka barim lada ka wan biang hakabor lada kam pentrai kam ngingem banse bantiet ya ka jingkhang lani bangin ujor bet ngin ya khun ka kias hapo high court khanang ban penbor ya kani ka sarkar ya ka hok ka jongpi ka jonga bat ya ka pateng ka banwan buan menta pilaya thakle pilaya perkhat da kawai kurkom baong kumno kata karustar system katrikam hadu menta long gibasai ya ka baha thungkam thungjam ka long ka bean bat ya kata ka higher and technical studies ru klem shimla kren sai haka job reservation la shukren bet ba ka dei ka office memorandum lani kata ka resolution ka ba saupo bat 100% tanggatahi pide ban yasai bakat bah tungkam tungjam lada pide kita ke belak sempang pila ban pendon kam bakla ya katu kat kum ba menta kimla baka sarkar bakan ong baka baha jong utai hendrei ya katu ka baha kat kum ka jingi jongi bar ka jing pule jongi pila ban yo ba praporu hendrei ka dei tang ka jing start ka jong pi kumno ban punwandor hakata kani ka sarkar NPP kumno kala tenju yapi namar baka tip sai baka jat benriu nyotrep kamnut berja kon persa tekaan hendrei kide ki emotional full ya kata maaf yang hendrei ngidei sisa kai ka bela jang lai mar khmat bat ngalawan ru hakatu kopor ka basa sejap no way khlawat jong ka jat benriu nyotrep hakatu kopor ngilara ya kita gila mayong ban persa bat endang ngilara ya katu kai ka jubab na ka sarkar jela yapi kinong song jong ka mulai namar ba phira lama yong ki ong yapi kirio bom dan kam don jam bat ba phimtip ya kai ka ba phiaki tahu perkhat phi ba ladangi mi sa surok bandawa ya ka hok ki ong yangi jobless hendrei yang gi khun kabri nyotrep lingba ke HITO ka jubab direct yo menteri rangba kong ladai mengingi de ke jobless mame de careless de useless but mame de hopeless ngim ting ngim redo yano namar bangi yang ye ka hok ngiyat ngi perta namar baka jaj benreo ka don kam yangi ki kawang tergas ye kinong hikai ka hito kawan ban senran Andalawan ke hito lapan yang di pulit kentai sudan bok bangi ngimi nagi kentai banjin ngimi nagi senrang hang to ngin patrong kumba patrong khla ngisat kan mau nak kapor bagi ong ba kejat benriu jungi kadai ka banget biet
bakidon kita kinong ritelen hot kidon sisa kinong ritelen namar ba mengihi ngila pengkesan ban pensyong hi kitelen hapo sekretariat balai ngong yeki kita kitelen kan riu klor ladep simram san hajar klor ladep ban penpai syakata ke sarkar India Tarai pilatip syai balai ngong gitlan namar ba ngidang tangan namar pidang tangan bamjin pila tangan pinum mi samadan pinum manskap yaka kiba ki khon samla ka bri nyotrep kidon bandong kila tenju yang ini kapor kila tenju ya pi na kapor pidawa ya kahok mi uwe menteri uang Khelej bam dojur Khelej bam Henry umperkat pat ke kepala dia ngintiet nang no yuta ujur te ladang imdon kapisa wan kikar Panjabi na kawai kejela umdon kata kajingte kendon umdon kata ke section 1 CCRPC yaki Henry don kilong kemi kibadi surok kendria syate samadan Sanoja gitu kinong mi khamat kibe idri hato ulami mo uta unong mi khamat jongpi ban yakren hakatu kopor bahasa the kita kitu kijur ngaru ngan susiat parsino ngaru teng-teng ngatarsan kajabiang bangalai bakinong mulai kisah penbits man kelasan snem bat kingop ruman kasan snem ngasngo kumban mi snyolang namar bang abitar bang lai bab hibit bab bisa penbit kata ngakwa bensiat parsi namar ba kite ki telen ki kren ni hab ban jubab namar pitap siliang nidang yasa Henry pitap ye kilong keme jongi sa siliang ngiru ngin tap ye pi haban nabiang to kipat ba jong snong mulai kelaba mudno balai ngong kumta bangalai ima sisaya pi papibit pingop ya ketu kesan spa syajar bo unong wei uang kumno kinong bamsap ngaru wei mau nong bamsap pilai iem ngaklem keren manga menong ye kita kinong mulai kinong bamsap hendrai menoba keren nong wei em kame klia ketika babamsap kabamut mapi manga dakan mau mapi manga kinong bamsap bat ngapelaru bab pila sak keno bakinong bamsap kataru pimjubab te ban keren ben ke wei khosi ya kinong mulai ngai kila ibi dusnong ngakan ma hopor ba keren ben ke amperin ki ong ba ka mulai ke dega selam ngiami pok keren bo nong wei ba pide kinong bamsap hisabzar tarai pimyo so ya kata ngathau sano to kam lelei nan sukwa ban pentip ya pi kalau don kejing pendi ibor mentah kesngi ya ke sarkar India nila pak ya kani ke memorandum kabak keren kumni bau menteri korbari Amit Shah uang ba kami khalia kadai kejela ka babam sap te ngangai ru yole si ulak don kita gikot kisla ki babiang tengam denut han bandong ba ubaba kala Henry ni kum kita ki watch dok lani ki bapet ngor mo am ngan supaya pi kai ke bladeb dia sakren ben ki khon samla ki jongi ki bakhni ki suloi ki ong badai kita ki Taliban ki ong ba ki dei ki leno Henry nga ong te man ko por ka hito ka dei ka leno namar bakam juboteng ho ni dei ki leno namar begim juboteng ya kanu ke isu kabakta ya gajat benreu nyotrap tongan paino kendet sakatu bangong ipi bahadian ka jingmi kato ka jingya khni suloi persai ke pulet kelasa kan tho gajat benreu jungi bat ki bang kila ongru ba ki khon samla jungi nakawai ke celaki ong ba ki dei kile no uta kan tha usujre wala jong ko kongres hendrei ka hito ka yang dap senrang ko ong ba kito kim dei kile no hendrei ki dei ki khon samla jong ko bri nyotrap ha ki jingdom kile kum to hadian nang to mi so wei jong ka TMC uba keno ba karyam culture lani kata ka traditional dress
kejong kaniam tenrai kasi baki kiriam gi kentai nang toru kayeng biang ga hito ban jale persya yuto ban dawa pan map hawaj ula pan map ban hakani ga kenti kenang ba kinong wei hi kentip ba pimla ban syuben ban sukun tho yakari ba kajat ben riu nyau trap klem da tip bat klem da don kisaki sabut hakani ga memorandum lani ka de kani ka dorkas sengap bah pai ba punya tip ba punya sai ngila dawa ya kata ka CBI inquiry lani ya kata ka ED ban wanra hapo ka jelai jongi ban pen sisa baka jingkren jong Amit Shah kan long ke badai hado arpulai terik ngila bu ia kata ke deadline ban pensisa baka ke bala keren utu he BJP pat Home Minister jong kari India udai ban pensai pat ban wanra ia kata ke idi bat lada ubung wanra ia kata ke CBI inquiry bat ia kata ke ED agency samne apo jela jongi kabamot usuan penbit usuan phok bat usuan pengop ye phi kumbaong utu menteri upengop ye phi man lakasan senam bat lada kimla ban wanra ia kata ke inquiry ban lap sisa te komut kahito kan file ta kata ka defamation case kan FIR kala yo menteri korbari kumba kahito kala dep ban FIR persa ya gitu ki he saipan leni kita ki chief minister deputy chief minister bat uto muda minister usnya halang ukandrat bat preston ngila dep FIR bat ka FIR ru kelapen kre yo Home Minister jongkari India lada ubakla hakane ga kenti daga pemenra ya kata ka CBI inquiry lene te kata ka ED agency namar bangi kwa bahkan wan kata ka CBI inquiry ba kata ka ED agencies namar bangila kwa ngila terang sisa ban tebro no yakini kinre phongot kibarem kiba thamai ro kumjo ba ladero ban penheno ya kata kajil namar bangila kwa sisa bangila terang sisa ban tebno ya kita ki leisan senam ya ki riu terang senam mentaga kenti pikwan yang penba banlong kumta teladau Home Minister Umandra ya kata ke CBI inquiry lane kata ka ED agency kabamut phila sal penbit jam te lada ngisa penbit te ya katu ka parti jong u bela penbit nginang tharai kumno ban jubab ngin yalam persa lane ngin yala persa ban persa sipat ba kini ki politician ngimdon kam henry ngidon kam ya ki statement hapo ke jela ke jongi te tharai phila ya sai ba kahito kanum sa ya noi noru ba pinwan ban keren ben keren kho namar ngi it ya ke kemi la jong kata ka kemi ke jongi kadai kane ka khendau ka siap ka khendau ka siap kadai ka kemi ke jongi ka bala penhe pensan ka bala dayangi hauslap hakale air wan kinong wei ki bat bor ya ka kemi ke jongi ngi kum ki khon samla ni tip sai lada kitei ki basong tei ki thlen kemla ban ai ka jing dai ka kemi jongi ni ki khum ki khon ki samla ni sno shrai ni sno mong pat ni sno khlut pat ni don ro ka hok ban yasa pat ni don ru ka hok ban ya persa de halor ka kanong rim ni it ya khndo ka siap bat ya ri ba ka jaj ben riu nyu trap ka jongi man ka por balai ngilaong ya pi jet de kinong yalam ki bantau ya kaan ka babiang ni don kam ya kinong yalam bantawan ka benengkong ka bange ima yo drugs hang ne hapo than ka jongi le hang ne hapo dong maulai ngalai ba buon ki samla ki jongi ki ngop ha ka jing di drugs balai ki ngop namar bamdan an lada yo kem yo drugs uba ar gram lai gram la sukem henry pen sitom lani thang no yuto drugs henry hakani ka kenti shaba pendit jet ya kata ginong yalam kini kilong keme ba kilong kapa kendalawan kini kinong yalam sapi
Shimno da kawai ke agreement tho no syaki ong namarba ngangam kwa banra mometi ngangam kwa banra lamayong ngangam kwa ban yeng te po sekretariat ban halakum gokso babiet ngakwa ba pinsain ya kan ke agreement hapdeng jong pi unong wan ban buat bat pi kanong tebuat da ka boong snaya kata kaan kaban penduk yo kita ki kam snio kam tam yo drugs andalai yo kem dai ban thang bet on spot mardor dei re ban ai bo ne hang to lane ban pengkaroi susu lada ka bor ka an kalong ka baklan ban thang wat de gitu kinong khayir kan saliano yo dia balap kilong kemi namar kilong kemi hapo ka dong ka than ke jungi kilong ki baklan bor hadu kata lada ai pun ko bor ya ki ta kamut kinong khayir kinduna tenga ngit scam ba phila sungthu ban kumno ban jiet pengkre la kisentio kulap ki jong phi kendelawan gitu kinong pan buat ai ya ki da kata ke agreement namar ba Pilatif hi keriti sensar jong keri kala ayo pi kala pengkop boru ye pi ba lada ubasong haka helikopter dan ubasong airplane shibot pi kinong song yo song de madan chanir shibot dai halor kata kanong rim kasawan ka jingjiet yo kinong mi khamat chisien sansnem balai ba pinut ban yeng hang tei hapo sekretariat ban dawa e ka hok namar bakariti sensar hi ka pungkup bor ya phi lada u konrad u yeng at sadem phi ru pinot ban yang at sadem namar bakariti sensar hi ka pungkup bor ya phi tip yala ka hok tip yala ka an te nakapor ngala saji ba kikam banga u Mr. E ngalawan ra kata ke hospital nga Mr. B ngawan ra ke surok Henry bapli kimtip ba mapi mangangi ladap siu kajana ni thiet khau ni siu kajana ni thiet kamlu ni thiet kasini ni thiet kano wat menta mo ngan syukran klamran kendiat ngilet sabar ngilet pingkanaro hab siu kajana yo ai syo hang ni habang ngiladap siu kajana ke ai ka kamram jong ke sarkar ka kamram jong ke sarkar kadai ban penbiang ya phi kelenti kesingking ke babiang dang sen hapo senong mulai ngapai lingba kilat pathai kubor kiyo di si surok wani skuti susong sentuj bet kataru kinong mulai mentang ai ikla yakub de kitu gilama NPP UDP ada tenat ba kipi pendi pakai jing start kan pikwa ban susong sentuj bet dai nam kumno pat ba san senam pibang tosa jubab ngasukwa ban tip ta kumno san senam pibang nam la dai nam kopor bangin change ya kita kinong yalam kumban pilai ngasih keren nak kapor si kapor ladangi i ngisat ja ngisat jor ladangi i bakilai ladangi i tangsan 10 minit kai banjai ko to jubab se khamtab kilong kemi ki don hang ne ngakwa ke jubab na fi lada fibu yu ata tangsen minit kai ke banjai yu to ata te uni unong mikmat jong fi belada bu ingkhong ne kumna halor pilai hi kilai kan tho kawai na kawai ya kawai ka parti ke NPP kai kan tho ya kawai ke UDP ka kan tho ya kawai wa hapadeng once ke BJP Henry Amit Shah ukulet pat ke BJP ka don lang kia selalang ki di salang kia bamlang kile na dong sedong kilawan ru ban terwar ka pisa ban thiet ya ka hito ban pengkala sa kaseng bamlang Henry kim tipat bahaki hito ki don tang kiriu idri kim kwa ya kapisa namar baki don kti ngam kwa benda kan tho than henrei kaba isusi tam ya gajat benriu san snem menshwa ngi perta down MDA down government ke sarkar ksuat ngila kan tho haban nabiang henrei ngi kelet bat ini sempria ithep jano dei mangihi ngi bentiu sajerong kato ko umbia kawan pai biang sengi kata ka dustur kanong rim jongi ukasi
ngala ngau le ran ban ngi ben hendrei ka korto kala sengi namar ba ngi bakla hi mangi ngi la zabang hi mangi lada mangi bakla sakane ka genti ngin sajak kwa tengin la jak kwa nang ni kan mau da piwan ya ki sekretariat ka hito kan sawang khang la di pi persha ngin ong balai ba phimi san snem menshwa pidon hok ayu ba pinwan perta menta edri lada hatu ko kopor pilong kum tu khiu thli nya ban kren bet ya ka hok ya ka jing shisha kan mento ya yu ya ka hito ban perta saus nem ban perta nang ni sakhamat ladang yang perta hakani ke kenti dai hakani ke kenti bangila ban pengki win gin pengki sme jaki menta ki bapli ki parti ki baper ki laking ke jabe kumbo ongu menteri ki laking ke jabe namar ngila pengkta yaki ngila penduk thia penduk dem yaki kumba kila penduk thia penduk dem yaki nong hikai ki ba mi samadan bandawa ya ka hok kai kesan senam mensua ke report ngan supule kaba kiong kita ki sarkar MDA bakai hito kamju pet kamju kren ya ke jingle bha ke sarkar jela ngan supule ngan supen kenmau yo phi ke jingle bha jong ke sarkar jela lingba ka Meghalaya Demonic Alliance ke benengkong kedai ke jingja ukhau silak ke bangila dep ai ke report ru sapok central government kajing le bah topet bah ya thap kti sisa ngala klet ya kajing le bah ke sarkar jela kalau depan penja yu khau kumba silak berni to ngi thap kti kata kadai kajing le bah ke benengkong kabar kajing kawang tiarga sikinong hikai kabalai kiwan kum kinong sono ha ke uniform ban sim jendat ban top en miau da kabaong bangilada penyap ya uriu yale ubaya kun da katari persya ya ke ketang suloi kataru kadai kebalai kabasau kila penbor wad yikinong syajar ko pelitai ki media mil ani wo ke sarkar kami MDA kala dei sisa kata ka Meghalaya Demonic Alliance kata kadang dei tang kebalai kabasau kikeno yu baret adalbat haba Ukraine ya ka hokte review revamp Hendrai kitip ki bapli kito ki baong the eyes have it ngan ong they doesn't have eyes they doesn't have ear belengo ong kumta kim yo snow but kim yo i ba ka job reservation policy kam dei ka an kadai tang office memorandum lada ya kai resolution la ban penteri kam te komot ka ILP ka laem ka an deuyong ka laem ka an forest ro ka laem wat ka an ya ka to ka age shadow la ne ka ketian kasir ka laem kan syai pat ba bakani ka sarkar kanang tang ban penthame belengo ong kumta te kan mau ba baro ka bastem kam dei ka ksar hendrei ka dei ka age ro kumjo hang tai la song kang kinong thawet kinong thawan kren bej mar persa nang ne sakmat jiet di kinong yalam sobha wat num jiet di kithalong ladap hibakla ban yalam sani da kitu ki banang tang ki ban kentho kumba kila syait kentho na ki riu pat ba ki politician ki don ru ki katu kat ni ki kenhon riu idri ki baong ka hito kadai ka sengtet hoi ide ki seng buoj ni nang ru ban penbuoj pet kat no ngila penbuoj ka sarkar hadu ke kila haban pas ko ordinance ban pendu ki kasino menta ka kenti ngin pet ngor man la ka wei ka konsumsi lada phibakla phinjiet de ki thlong ngin siong be ki welcome thlong tu shalom lada ka mulai rukun bakla lada ngi yung nong yalam jungki keren nginong welcome thalong mulai mban se haban keren ye jing sha haban penong namar kamdei ya phi yang hendrei dei nak benta ka pateng bapli kinong dedo shude do sa mdan kata ka polisi kumno panmanra dik infrastructure ki babiang shuai pemban dusniang hakapor jong mukul ai do siar hakapor konrat ai do sniang usniang ru teng dalapoe hiung yapno haban keren ya ka jingle ko jongki ngi keren ya ka jing shisha lada phidom dom ya ka jing shisha hendrei sobha wat num dom yengi namar ba ka jingle ko jongki ngi lengi supun kan mau ya phi ya ka hok ba phidon
ya ka hok long brio man brio mla ban pen kidia namar baka hitu hi yang halor kanong rim migran ru katkom ka freedom of expression lani ka freedom of speech kumbang sayong nakapor kahito kayeng nakabenta ka jongpi ngaskwa bandong we are here to express, we are not here to impress. Iwan hang ni man pensko yung man hang ni ban penbiet penbang ya pisia dang hakani nila singan sepun kan mau biang kaladon ke jing siat yap kita ki parodos nam jongi hapok bordar ngila thang momenti mi itu we komedi iba sngau yelade ba ilade uta upakna jong tu ongan song hima beneng ula sngau ba kenthi de hima beneng mi gi kon samla ong man bakim tip ya kata ka kendon na baki yaki katu sa keren ben ngila dei pat ka kenti jongi ba kesempria kti kadai banyat syakapateng syakalawai ka jongi banginjiet ji kinong yalam kini ki nong lilam jane kita ki dei ki dealers lane ki dei ke dalal hangte haskret sagane ka kenti subha wat nampak dalal pi ki high level ru dalal mentah haskret teriar ru ki dalal dan sikinong sono ki babam be jing embrio ngindal akren ji jing sisar ki jobless pi kilong kemir ya sengapjar ki umat ketang jengi ngedang ketang sa hadu menta kejat bendriu kadang sengap kejat bendriu ayu kum kane kapa chu sengap bet sya kong tergas ruhun lagohon namar ba i kiseng balang kenyeng na benta ka jongi da sya kem gi khon ru ni juhun bet kamentoy ya kabalang lene kaniam bengin super long tang gi jing duai ngidang kami ke jing duai Henry takan mau ubelai unuman her na beneng Henry ketika kam kram ke jongi ini ban duai bat duai rung ya ban duai na duk long senam subhawat nung duai na duk livar pi duai na duk not kam mentoy belai ngaban keren ya kata belai ngalai ihi kai ka jing sya pengop ka jong pi ka la ima ka si isar kaita dang menin rung la i ka jing ya pen ibor prakasi hakapor election piyaksar na benta utu politician Henry pindaladap pensak ketangbat pindaladap ke election pinjawan biang kumjuk bandawai ka hok Henry menta ka de ka kenti sim kabute long kita ge opportunities hakane ka kenti sim kabuna bandladap hibiej ya ketu ka lai hajar san hajar sipo hajar ngadon benong ka wei ka kentin sakitu ginong yele election koba kitu gi bayele election lade ki paj ba giwan pan na phi san hajar subha lade giwan pan dan thungkam thungjami gi khon jong phi wat na mai te ai bi je ki da ka to ka pisa la hajar tang si snem de kenle yu ya to ka kam gajam namar bagi paj ba gi kwa kumta ai gi kumta dai nem paj ba la sumong em kembiat bala sakran to met Henry map ngahapan keren ni kajing sisa lada kita kinong mi khmat pipa de gitu kiba aisba ya pi kata pi dei banyo ngala dia tungkho teng ngala i dan katu kan ni ki politician hagisan senam mensua lai kundu rubat we profesor nganam pun pau kerteng uang ya ku tahu we nong yalam jong uang che me badan kam be de pisangan ay me de pisa me dan kam dan jam Henry ngila dan kampat ye kinong yalam gen kiban nuot kaban ya saj bat kaban kinong ben mar khmat lada ka wan ka sarkar kemiru nang te kanong ba me wat wan batai start namar lada ngibam da ktong lada ngibam da kado ro kane kadai kajongi Henry kai ka ba kala dia hang ne ka jala kajongi mana ba control remote control udan hang no juba pa ba ngakwa sai na pi hang no dan remote control menta dan betul remote udah nadeli kidon ke MLA ke minister jong kita ngar lengot Henry ki control lot nadong sedong balai i ngan pensai kandidat jong pi hiu bla pensai yang kata jong ke BJP uang kumno BJP kemot National People's Party kabamot Bharat kadai National People kemot Janata P for Party takala sai ndai bangal keren manga keren unong kandidat jong pi namulai hi
Tengispen sngau ngispen kan mau te tharai phila yesung tho yaga ai ke bangi kren pat ngidei ban persai hi yapi te lada ngan suban biang lada katuga CBI lane katuga ED kamwan hangne te shai ho pai ba barok khoi ki politician hangne ki dei tang ki riu thok riu sukar te jeru de kitu ki ba idwi bar ki ba id yapi gen lada pi ai gitu kinong sampliang kinong sam skim kinong sam tin takamut kajat benriu ngin shuya tit bet man laga kenta man laga minit tengam penjerong shu pilai hi kai kajing ya tunjuk hakane ka kenti ngila ngiwan ya pi ban pensai namar bangi kwa ban pendu no ya kane ka high level haka khai pateng hayo ngikwa bendon ke polisi dia kini kibarap baling ong kini kenong rap namar ba menta daki thiet nang tei ar tengka hangne la di arspa tengka ngikwa bendon daga polisi lengba kani ki economics ru kanlong gumni ken lada nong rap la thiet sau tengka hayo la de bende riu tengka kenang bo unong rap ru unyo ya ka hok bat utei uban dia pat sikipat ba unyo bet tek nila don kam ya kibriu ki bastad ngin kren no kum kiru champang kandiat menne ngahabat kren songsit namar ba kipat ba ki sultanat bersongsit namar ba ngai i ba ki id bahai kasur ki sultanat ban yasat hendrei kendalawa dawa pan kazet benriu jungi kamdei ka ba mi syakmat kajingmi jong phi mentu kasi hak scrutiny kala ba peni ba pidei tong kinong tebot hendrei hakapor badawa ya ka ILP man dua pendam ya ka CAA umpat jumi hadu kato pipeni ya ka jing sisa ba pidang long ka bai i ya kata ka bastem ka badai ka ksir hendrei piklet no ya ka tai kai ka pateng ka ba phi in ma phi hi kijat benriu piti tliu ya ki khon bat yangi hirup kumju kata kadai kabangi haban keren be yapi de kabashai tu sngap to do pusan ba nangne shakhamat sha ba phinle ya ka ei ba pin sngap ya gitu kinong mi khmat ki jongphi pensong nongrem gen ba kumno kita kinong yalam ngidon kam. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kajing kelar ke TMC na kebenta ke Meghalaya. Kajing pintik na ya kalawai bapernai. An ai jing rap khat ara jar tingka shisnam shaman na kilong yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar. Na markata ka TMC kan ai shilak teli ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta. Hakane ka apnyo trek urempang Shan ya kasap jong pi haki artli kisentil bat kersan ya ka Meghalaya TMC.